Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri News Tab. Katkum ka khubor ba la ïoh lum mynta ka sngi, uwei u briew ba ïaid lynti da ka Sabarmati Express u la shah kem noh da kaba rah lang bad ka pisa kumba 1.8 klur tyngka kaba u la buhrieh ha ki artylli kita ki trolley lane kita kiba u rah kum kata ka pla, kaba la pynsuba ïa ki pulit na ka daw ba u ïaid lynti sha Chhapra Bihar sha ka jaka ba long kata ka election. Ki pulit ka Government Railway Police, GRP, ki la bat ïa une u briew ba tip kum u Om Prakash Chaudhary ha Ballia Station. Ka video kaba la ring ka la pyni ïa ka jingtohkit ïa u Chaudhary ha ka por ba u plie ïa kane ka pla bad ruh ba la ïohi ïa kane ka pisa kaba bun bha. U Chaudhary u dei uba 25 snem ka rta na Saran District, ha kaba u la kam ba ïa kane ka pisa u la kit na Jhansi sha Chhapra, tangba um lah pat ban pyni ïa ki kot ki sla kiba biang halor kane ka jingïaid jong u. Na ka liang jong ki pulit ki la aiti ruh ïa u Chaudhary sha ka Income Tax Department kiba dang tohkit ïa u halor kane ka jingphla jong u. भाई, भाई, सीधा करो आप। ये हटाओ। चार पांच जो है इसमें। ये तुम्हारा इसका है। ये इसमें का है। चलो, खोलो। कपड़ा वहीं रख दो, जहाँ रखते हैं। किनारे रख। कपड़ा उठा लो, कपड़ा उठाओ। इधर वाला, उधर वाला। सब किनारे है बस दोनों। ओ।